Hakano phaisngi live huwei terek leber ki MDC liang persha haka jingelam jong Batitos Khan kilaya kundu yau Chief Executive Member Khasi Hills Autonomous District Council ba Winston Tony Lingdo banyakran halor ki jingja hapo ka council hadin balayakran baru CEM u Batitos Khan ulaya thu hakilar pathai khubor da ka baong kajinga kundu jongki kalong bantip ya kadaw kajing sha wengkam shipor suspension u secretary ka council ba DG CM Yong lambat kajing ino akam sindat u standing council ba TT Dingdo ulaya thu ka EC kala wengkam shipor ya u secretary kadai na kajing ya lat jong u ya ka EC jong ka KHEDC khamtam ya ki EM bat ya u CEM kila don ru ka tu ka ni ki kam ki bam ya ha bat ka policy trekam jong ka EC halor kajing ino akam sindat jong u standing council ula pentep bakadei na kadaw shimet jong u kumta ulaong nakaliang jong ki MDC liang persyaru kila hon ya kajuba balami na u CEM Henry ulaong kajing wit jong ki kum ki MDC kaliang persya kadei na marka EC kala thung bujli da ubam dei ha kajaka jong uba TT Dingdo banlong kum u standing council jong ka council to nikong akaba nikong ni nakaliang kajungi kung ki MDC jong ka liang yatay ni ako blay CM ba ila ay upuan talusni kung malaya kut bangin yang kendu ya keren ano kitu kimat bangila dep pau mangila dep ya keren ru ki pi ki la thai bo panai ku blay pi ru ki bala palai upuan ni kan ni yang upuan te kabanikong halo kamat kabedei bat ka jingwen kam shipor yau secretary jam ka council ba DG Simyok tina kalian ka jung ila kan syai ba kani baro ka jing ja kadei na kadaw ba kadon ka jing bombiang ha ka kom trikam lani kata ka procedure trikam po office ha ka ba ya ka kanda approve na kalian juga isi nakaliang EM in charge bat kumju nakaliang CM hang BD bat ka jing pelai ka jing sign jam secretary ya ka affidavit dan ka approval ya affidavit kemudian file saya ikut la suspend dia abang ila panjing saya bat la kata ka affidavit ka dan jing ni em bat kata ka jing saya suspend ya kan ni ru ila kan saya bai om kam dan jing kadai betang ka prosedur labs mohon kata itang ka jing trikam ka jing duko agar kom trikam ka ba klem da ya lemba jo ka isi te ngila panjing syai ba affidavit ru te na kalian ru ang bain sai kopi ni ba ila pan syai la panjur ru ba kan ka affidavit kam dan jede ye ba kan ka jing syawet kam jamu secretary tingila panjing syai ru ka bedei ba ka la kani ka jing welcome shipor kan kata ne em ya service jong i secretary ya kani ru na kalian jong i CM ila ai ka assurance ba insa kami benia ini benta pada ka jong poru na kalian ka jong ila dawa ba ka di bandon ke inquiry de na kalian jong ila pensai ba kala don ta ke inquiry bat ngangai ba kata ka inquiry ka sa ai ka report shwa ba secretary un kunno kata ka jing siya suspend ya ina kakao kabaan pa kadai hang kadai ba kadai resign jong u ba TT Dingdo we neki senior advocate walang standing council jong ka council ba kanero ila ong ba kadai ka kam shimet jong i kadai so shimet jong i ba ila wen no ila di standing council jong ka council ba kam dan jing dai ba kata ka case ka bayade ba ka siya suspend jong secretary lagi ba kata ka PIL te kata ila pa siya ta na kalian ka jong ilo do di ba no ko may pat marwa na kalian ka isi ila pa siya ta tenre na kalian ka jong issues no dan jing wetang duwe ka lang ba hadin ka jing ino kam jong ba tiding do i bala thum do we pa bum dei na ka jai penrio ka jong i para do stam ban long standing council te na kalian jong ila pa siya ba ngiduna palat ki khasi ki jogi bakin dan ki senior advocate takadaw yang ba thum sipor daw ni standing council ba bomde na ka chakun ki jogi sega balai ni la yakren na bede ba ka amendment ya ka 80 rules ba nakaliang ka jogi ayo ka jing syai ba
ila kular hangi ban form ya ka special committee bat kani ka special committee kam dei ban ong ba kindon gibri ki barabat rei mangi ki MDC it sakan thup lang yang aku LO bat arngot ki MDC na kalian kajungi ka kanhun ban dom ki dekat dengan ni special committee ban haka ta special committee ngin sih karan sani ma la kan ka eka banta ka bangin le ya ka amendment ni yang bala syam tayogi ngin ha ban syam no bat i kubur ya jing aji buat jungi bahkan don ka jing pen step halo kan kam kanang ba kan ya syakwan ha ka be ba ka amendment kam tam ya ka rule ka ba dei ba ka rule 128 Atau pi lap yang kumatakan pi kanu ba benta ha ka jing song jong asimet mo kalau haba hakikam ki be dei ha po office ya kata melalan kijudon ki jing duna nang ni nang tai teng duna ki officer teng duna ruat nak kalian jong ki state member nang ni jong CM te ka bangun la dalong te ni kabadang dei ban yang penbet mo pada banang eye warning te rei hadu ban ship pada ada ka step ban ong ban suspend lagi ban welcome support ngatharai kadehi ke belalong serius telah dah kamdei ke belalong serius ngatharai nak kalian ke isi kinum suspend Atau pi lapan jisan yang pada adu kanu kalau serius kepakam kiki ngilapan jing syai bangilayai bandu ya kata badi ong bakalong serius kalong serius kuno namar baki ikik iklemship ya ka approval jong IM insan ni jong CM kata kadang seriousness Habis dia buat konsel lah atau pi suggest ni mau pi ong ba pi yang ba pi dah sungtuna mau di baris lah atau pi suggest ni pada dia lo kerten tu kan na kalian jungi ngem body ba saja sih no nama ka show ka isi ya do ka ibit ten rei la ong ingi ba na kalian ka jungi kinang yawan ba dio del brilo